ukot yanga ukot yapi upailang ka youth assembly hakikantin kibasay batisur kibasay bangin juba biagan hagajing hot kajang uplay ubakoy hakajing him kajongi kabaman lagasni kabalang ublay nakwaban son yapi dikon samla latip yaka kum ka holiness movement batani ka khubor ka cardinal doctrine jong ka palang ka pilayatay haki arsni baladap kalong utitsnam jong the Church of God the holiness movement ka jing twai ka jonga ka jing sliang ka jonga sakan biat kismi di bagadang don hagan nagapatay kalong ban jo i bagane ka message ka khubor jong ka jing khoi kan tu lengba kitit snam jong ka youth assembly kan tu lengba kitit snam jong ki pateng ki bandangwan banginom thaj ban yalap yagan ka khubor banginom thaj ban perta yagan ka khubor baba bau play jongi ulong ublay ubakoy bad bau kwa yalaga jong ka balang bakan long kabakoy para bangay bihin hakaktin ka jong ublay kaya to shy but niyo ishay kadar yakata ka jing koy kabakat kakten ka jong ublay don tele shay ki banta jong ka jing koy kabangiyo i hakaktin jong ublay kaway kalong kata kajing khoy kabayatay hakajing long kajing im kajongi simet personal holiness batani ka personal holiness kalong kabaublay ukwa nakita kibalasius pa kijong ublay hakanega sla jong kani ka percay klem kajin koy ninom la banyo i yaw blay Jisu ang suki bakoy hakad donot nabakin yo i yaw blay kalong kamon ka jong blay this God's will hakaba ninlong ki bakoy kisamla berublay bayak sai bantip ya kamon ka jong ublay it is God's will kamon ublay nagabanta jong pi nagabanta jong bangin long ki brew ki bakoy trayo niya rabya pi kisamla banim ka jingim ka bakoy ban pet yak nagapop kajing koy kamju ya klelang matabom koy lano ka hak kamju ya klelang batapop hakat donut kajong brew lane hangno para bangay bayay kikon samla jong ka assembly bat jong ka ri bat kajaj benrew kajong Heriap nakapop kumo po luong yaw samla Timothy ban pet yap no nakijing kwa brai kajing long samla
ban phet yap no naki jing kwa brai ka jing long samla ka snow si ka long baki samla ka juk menta haka jaka bakin phet yap naki jing kwa brai ki ya tur yap sia ka jing kwa brai ka long ka ban snow si yo blai ngak hot ban nga feel nga perta ka bakut ka jing sawa haki arlian lum jong ka snong rang skin yakaban khot ya pigi khon samla gri bet ka jaj breu ban thadiap nagi jing kwa brai jong ka jing long samla phet kum phet u Joseph naka shadem jong ka lok u Potiphar phet kum phet u Lot naka nong ba Sodom bat Gomorrah phet yap kum phet u khon sorong auria na samsniang saying jong ukpa phet yap nagi jing kwa brai ka jing long samla watur kumbatur u Samson haka Shadem jong ka Delilah phet yap kani kalong ka jing kren ka jong u play haswa bagasni kan sa bangin long kibalai loit har naki jing kwa brai ka dog ki jing kwa brai ka jing long samla haki pung ke jing kala kabal jingi mana ke sngi ki kon samla ke don ke ne ke jing khot ke kerki bat ke don kam bangin yen jot nang ta ngin phet yap nagata ka jaka ka pung ki jing snow pa ke tway ki jing area bat ki jing snow pa pertai phet yap Heriap naga buai ke tanglang, heriap naga klim kauria, heriap no drop bukan ya, heriap naga jing penjot yang ke jing long samla, pan tang ya lade, pan tang ya lade, pan tang ya lade. Kau haga siti sekirum, nagi jing isnai ki jong ublai ko para benai, ngakan to ya piya kaban aiti no, ya ki met jong pi kum ki jing knya. Baim, bakoy, kabapan snow pa yaw blay, kabalong gajing syakri bagan jaman sem jong hi, wat pen seriem yalade, bat kanega percay, pen tamay, yaki jing mut jong hi, knang mapin yot tip, kamonu blay, kabapan snow pa, bat kaba janay. Perfect. The perfection. The Jinglong Chennai. The entire sanctification. Kabalaya perta palat spas nementa. Kabadai ka message ka kubor. Jong ka palang. Yaki bangay berkibangay. Para bangay baying. Utray unayarap. Badun nakerku yang abajapi, ya gaba, ngin response positively, ya kene kajing kajong bleh yang ban phet yap napop ban syakri yau try, samalabi, krani fikum ukpa beruk parat, ubalaya sabanda prapo tolikisnan. Yakan yang kepercayai berjalan, ngelayo ya kedur jong kepop, kapawan, nakawai, kapateng, syakawai kapateng, hakidur bekela, heriap, nakini kipop, papun rong, jong kanong paslo, heriap, naki pornographic channels, heriap. Nagi pornographic website jong ki mobile ki barendor ki jongi
Kiba don hagi pla ki jong. Ka pornography. Ka dorja clear ba life of judge. Ka long ka fop ka bawan. Ya ka ban. Riam. Haki kmat jong ki samla jongi. But haki senriati ki jongi. Ka song hangi. Ka song hangi. Ka jing khot ka long ka jong ublay. Ka jing jubab ka long ka jong ni. Sesen ngalangam hapop nang tangam lalat syu. Ang nang ruway. Ka long ka jing sisya. Yengi. Yepi. Kiba kum nor kum no. Lahap. Hakine kia hor. Kibakat nang ki kekecat kemon kangam kekecat kediang. Kebabsim lalat syo. Nakwa bahagane kepor kebementah. Pin experience. Yakane kekupor jong kajeng koy. Hakabau jisun ra yepi. Nakasuki kajong pi. Wan hang ne. Unra nangane kepung kesti hor jong kepop. Pin ruai. Dakabat semen sim. Banong. Ura yanga. Ura yanga. O Jisu bayi. Ura yanga. Kanungon na pedeng jongi. Kiban longko jaga donut. Banong try. Ngadon kami kajing penko jaga jong me. Kani keketin. Koi. Bakoi. Holy. Holiness. Kajemut jongka. Kalong gumne. Ban pen kerpang. Ban pen kentang. Saublay. Uai ka bangilap. Pen kerpang. Nakabentau blay. Tolong kabakoi. Uno. Gano. Kapakila pen kentang bat pen kerpang saublay nakabentau blay. Kadai kata kejengmut jong kejengkoi. Kat nungut na pleng jong pi kisamla bayi ge. Kiban koi ka donut jong pi. Banong try. Melak hot. Lengba kani ka kupor jong kani ka por. Hakajing noyan jong ka smi salandat jong kilom. Ngakwaban jubab. Daka mga penkentang yala de. Ngapen kerpang yala de. Same ublay bakoy. Nakabentaka buram gajong me ublay bakoy. I dedicate, I consecrate. Ngapen kentang, ngapen kerpang yala de. Banadon. Hakana gajing seng. Laingot. Sangot. Sipaw. Katsan madarpo. Kimanong, yes, Lord. Oh, ya try. Ngan pen kentang yalade. Ngan pen kerpang no yalade ya try. Nakabenda ka buram ka jong me. Nakabenda ka kerteng ka jong me. Utaw balak hot yapi. Ulong mabukoy. Tulong mapi. Ro kibakoy. Udono wayu samala. Ubala riko jaga jinglong samala. Une usamala. Ulong ubalamat jaga jing penim. Ubala shem yau Jisu hamen seng. Ulapen kerpang yala de. Consecrated. But la IT. Ula im kejing im kabakoj. But ula kalalong way na ki martyr ki bakham nang kong.
Baduneu martar. Udai nakabalang Smyrna. Kabato haga kitab jeng penpau. Kerteng jong udu Polycarp. Bad hakabala kem yu. Yakaban penyap martar. Nakadaw jong kajengit kabau yang scam. Hakabau lapen kentang lapen kerpang ya laga jong kajengim. Onda lapen krek ya gane. Kajing on tang im. Yau neu martar. Haka lempung pak kabaki breu kidon. Kala yeng kading kabai syirkai. Baduneu samla. Bereu belai. Ukerpan. Yakinong tang im. Ong sya yang abangan duai. Syua abangan yap. Kebaar. Uang. Haba pintang yang ngam kwa ba pintang mati jain. Slot yung kod yaga met ka jonga. Yau jisu hading kena. La slot yung kod. Jangan slot yung kod. But breath yang akan negala wording. Kila le kumbau kwa udwai ar kanta. Om day nagabanda ya lade nagabanda ki way ba nagabanda ka palang ka baula ina adin jong. But la slot ya ka met ka jong. But la breath akan negala wording ka ba isir kay. Pala na kiba pala. Daki kenta la tang ya ka met ka jong ne usamla. Kaklam ing, kaklam kala depai, balaya tu yang ni, bakamet jong kala kum kaksiar kabafernai. Tang kat batang kat nang tang nang pernai kamet ka jong baro sirnyang. Laya tu hagine ki executioners, kini kinong penyiap yo. Ya kibadon haka authority banong uming. Kila ay sa kaway pat ka order. Yung dung tukra-tukra ay kamet ka jang. Onda kila dung tukra-tukra ay kamet ka jang. Kabapla ka lang. Kami ka berkesnang. Kabaslay na kamet ka jang. Ba't kalapan libchar. Ya kadin barok. Baru pa don hang tau pej se upej lengok. Batla na ke batla. Naka met ka jong ko baladung tukra. Kami ka paro ka ba itiam. Ka her saudong jaga ta jaga. Salvation is free. Discipleship is costly. Kajing penim kabangiyoy naublay. Kajinglong senran kadon kador kabaram. How many kanungot nakasamli tikon samla tibong I am ready. Nabaya pilay preson tang bangay hinray ban siya si Tom nagabantay jong. Kanwan kajintan jo sa kandiat yaw breu. How no don katenrai but jong no donut snail. Nilaban wan haji seng but ka donut ka snail but ka bangkoy. Haka jintan jo jong kisni ki bakado. Hun samla bayeja. Long ki bakoy. Long ki bakoy. Long ki bakoy. Kani ka long ka jing hot kakten ka jong ublay. Manu na preng yung pigi banya syak si Tom na kabantau Chris. Khot ya pigi samla ki baju yang banya pertah sekretariat ki badon hakan ka lempung ba. Ki ba krem jing ri na kabanda ka jing sisa ya ka jing e ka ri ba ka jaj menru. Pila ya ra lama na modfan sa sekretariat. Ka anti-conversion bill. Kabalaya, bat kabadang ya, mentakalang patay.
kan sawan hagari ka jonge na kerpat rit yepe na ya pertahamot ran pada sekret ret yang kibalalong kibalakloy. For me to live is Christ and to die is gain. Yang kaban kalong Chris, bat kaban yak kalong kajing mentoy gain. Ka personal holiness, kajing koy, hakajing imba marway, kaba omdon batip, day tangu bleyo batip, napigi nung ruway, napigi delicate, napiu pailang badon hangan nagajiseng. Batip ka donut snail kajong ubreo. Kalok kam tip yala ujong ulok kum tip yala kajong kalok. Snail kadno tangu blayo batip. Ublayo bayoy. Hangne bangingi siyong. Hasangiw yung kisatri. Ublayo tip yaka donut. Kakod kadno. Katnip kadno. Badukhat yang ibarolang. Sa kalampong kajang pankoy. Hakikichat yung ating pinagaw bari. Yala kajong kamet bat kaman semba na iti. Bau trayon pankoy yung ikapor kam siya. Nakwaman kren hang ikandiat. Yakaway kapang kabakam don kam yung kajang koy. Yala yapay kandiat yakan naka personal holiness. Hina kabakam clear. Kabakam crown, kaday kata, kabangiyong ka social holiness. Kajing koy, haka imlang kasalang, kajing koy, haka balang, kajing koy, haka sensyar kakadar, kajing koy, waragiying jing bishar. Na do high court, hado village court, utip putray. Baru kwa ya kajing koy, haga imlang, haga salang. Uprofet amos, uperta ya kena kajing sisa jong kajing koy, klem setting, kumarway mafigas samla, konkren. Ya kajing sisa, jong kajing koy, haka imlang, haka salang, amos san arpusaw. Ato ay, baka jing bisyar hok, kantoy kum kawadoy. Para ato ay, baka jing le hok, kum kawa kabom jorangan. Kade kabangidon kam yaka jing bishar hok haka imlang haka salang haki yeng bishar kadar nitko aban yoi yaka jing koy belai hapertay iton haki sngi kiba yaka añ lapan fashli haka sesar haka kadar Hagari berkajat benreu kajong ni kwa bangin yoi hagini kesini. Dia ki he ki han, ki officer ki nong sensyar, ki minister ki jongi, ki ban bat yagan, ki ban le hok, visual hok, sensyar hok. Bahaka economic world, haka naga business world kajong bakindon kinong kayiba hok bakitarajur hakiyo jong kari kajong ikinlong kiba pek bat kiba hok bakajing chow kajing wok bakajing keren ya kajing sisa bat ya ka hok bakandon hagari bat haka judgment rew kajong unewong abagahok kantoy kumbatoy kawadoy kum kawa kabam rengat
Kidon kiwa kibarengan. Kidon kiwa do kibarengan. Indwai baka hok kum kawa do kabatoi kum kawa ka bomrengan. Lagi ni kisni ki pemantala ya perta baca rum baca neng. Ya kata kajing sen syar hok bat ya kata kajing khoj haka imlang kasalam. La sawah hanong kendong, la sawah hasor shalong, la pau hakikat kubor. Regional and national kajing khoj baka nom cha no nakarui ka jong nakajai penreo ka jong kajing khoj kajing la jubor justi ki khubor ki bangi yo sngo ha ka imlang ka salang ya ka jing le ben le kho ya ki khun swat ki reu kan thai ki jing le ben ki jing le ya ki ba hok ki rang li ba ki juki dai na kan ta ka dau bau amo suong ya ki ne ki kantin ha ka lenong ka ba oh ba Laja clear la sneeuw, la le ben yo rangli, la ya chit la ya di, yo beduk bedu rangli, dan hakador si jur gitu. La ya di la ya chit, yo rangli, dan hakador si jur gitu. Kawas ngau senai berkawas ngau serkai. Sijur ki juti katno kasyongdor. Hari ini kisngi swaban wan jesa ngasamle. Kawan haga mobile jonga ngapej. Ya kador jong ki juti. Ngapej kawai ki juti kabai hun haga khaman jonga. Ngapej ya kador jong ka kadai khendai spa khendai po khendai. Kaduna tang si tengkah nakatu kajing yarap jongki political parties ki basnu senai ban aya ki rangli ki bebli khandai spa khandai fu khandai gawai ka juti ka balayalong ban phong youth assembly aban nakidong aya senai in increase no ya gedor la komno ro si hajar om dai khandai spa khandai po khandai kai gene kabam su sang kabam su pat banne pain manne kho yo kop siliang usam siliang haka sunshar ga kadar ni makisni ki besar kai per bangai be Kublai cibun kuayar narang skan firwai ya gadok jeng rawai ban don ki beslur ban keren ya gajeng sisa jong gajeng khoi haka imlang kasalang habang apek haka way kapor men ba u biden u president yang dari Amerika u sign ya ka marriage bill kabansa penlong ain banito ya kita kibaya syongka para kentai para senang hagarui Amerika kari Kristen karitip blay karitip brew ko bangi yatip ngi makisni kibas ngau syirkai kisni kiba isyirkai hado kata-kata bat kabas ngau si nakibas ngau si kalong bayakan ne ka bil ka bakum kane la pentrai kam haka imlang kasalang bat hapo jongki katukat ne ki palang
kabasang haga jaka kabakentang. Manoban percaya kan kajing sisa. Manoban yalap ya kata kajing sisa. Kabala jia haga percaya. Haga imlang haga salang. Haga baka palang kadon. Bau blayun say ki prophet. Kiban kren ya kajing sisa jong ka hop. Bat kajing kod. Haga imlang haga salang. Haga sensyar. Haga kadar. Kadon ka movement. Kabla penkenyo ya kepercayai. Kita transgender. Kata kajing snew haga naga percayai. Kata ka pop kala jelai. Kabalangkan sengap jar. Kabangim don kamban ya keren. Kajing sisa jong kajing sisa. Kajing sisa jong kajing kod. Ublayun say, yaki prophet karibe jong, kiban yalat, yagan kajing sisa. Baday na kaban na daw, badon ki kato kadne, kibala keren persya, yaki balang hang na po mekalaya. Lepop kabalang ha Amerika wan daj ya kabalang ha mekalaya. Lepop kita kinongnya tulpa jong gari Afrika. Bat kini ki basneu. Kilawan bandrung. Hagar ri ke jong. Hagar state ke jong. Dai kata ngakan tu om dai tang lagi samlaya pikir pa jong kabalang ki badon hagar ke pandak. Bakin sumar bahaya ki khun samla. Bayo kisya yalam bakla hagine kisni hagine kijing sikai khla kijing hikai kiba mot bat kiba persang bandrong haki state Kristen jong nodis masngo tenat ya kijing slur kajong presiden jong ka Baptist Church na po nakalang Baun keren haga media, unai daga jengto, banong imito ya gini. Kiba ka jingek berkajing higai, kabala jingai, naki jing higai jong ka gospel. Abau blay, unyarap yapi ki kpa, jong ka samle, bar yapi. Ki leaders ki bala pensle jong ka assembly ba pinut ban keren ya kana ke jinsiska ban hikai ya ki khon samla ba ye ki bala sya ya lambakla hakine ki sni ki bamanda ki balong ka jing surkai ya ka balang ka banuan lada mapi ki kpa lada mapi ki lang samla bala pensle haga assembly himnot ban keren jaga jin sisa baka pop kalong ka pop mano ban keren layalam bakla yaki khon samla hanodis India jong ni ublay unya rabing bangin ya tho banong kane ka bayong mat kane ka balik Kane ka baday, ba't kane ka pamday? Snow si Shibona. Nilaju yo snow ya kane ka kantin. Kabaong ka corruption. Ka corruption. Ka corruption. Kata kadai ka katin kareng kam ka katin kasi. Kang mamentaw nong po mo khius ngutu ka corruption. Udaju hayo du us ngutu ka corruption. Uay wam tip ka corruption. Baduay wakan persyai ka corruption. Nakaliang jong ka balang.
But bon ki basngol to bawang bakane kadai kakam ki politician. Ki politician ki baplikan ran. In hapan ra Bible. Lima no ba keduk Bible man kasni. Ladau tahu ba keduk Bible man kasni. Umnut ban ya cho ban kren ya kajing sisa jongkap Bible. We have no right. Bandon hagan nagajaka. Ke corruption. Hagini kisni. Kebalalongkum kajing pangkanser. Haka imlang kasalang. Haka sensyar ke kadar. Hanong rit ber hanong ba. Bat ka basngaw si tam kalong ba. Kane ka corruption. Kabalong ka cancer. La spread. Damlong malignant. Tang hagaway ka jaka. Kala spread. Kane ka cancer. Haki internal organs. Jong ke administration. Haki internal organs. Jong ke secretariat. Haki internal organs. Jong ke ri berkejaj benreo. Corruption. Corruption. Hanga kabangayoy yakane kajeng pang cancer bakot corruption. Om don syu kadaway. Dai satang kajeng duway. Kam don syu kadaway. Dai satang kajeng duway. Lada ki priu jonga yaki balak hot daga kerteng jonga kin pen den kin pen rit yalade kin kala kabamut kin pai no na ki pop ki jongki dengan snow na beneng dengan snow na beneng dengan snow na beneng pangan pen kia ya kari ka jongki. Haleluya. Na beneng jongki ki bala do jin kermen tak haga sensyar ka kadar pai haki political arena kiba ki priu ki yang ki keren mentah laido jing kermen ka jabo pai ngakan tu ya fikir samla jong ka samle bad yang ni ki long pa jong ka ri ka judgment reo bad ki balang ki ba fair don jing kermen. There is hope. There is hope. There is hope. Kidang don, ki minister, ki officer, kinong tray syaslik sorga, ki badang hok, ki badang khoi, ki bompat dam khok siu hauba. Kidang don, ki minister ki jong ni ha government, ki officer, ha secretariat, ha ki department concern. Ki bompat mane ya ulai spa ulai buram dangdon ki samla hagaru ga jong ki balong gum shedrak meshak bada beneko ki bompat dem khoseu hatem dura jaka blai pla bapen yeng kinong sansyar. There is hope. Kadon kajing kerman. Pangidon kamban duai kini. Kibaki khosiu ki jongki. Kimpat dem khosiu ya gawasniu. Ngidon kamban duai jur ya kibapong kini. Baru try ni rap na kabanta jong. Kabakado. Ngaladai ban syong. Banyinya wai no ikan dekat jeseng. Mas nusi bangamla ban pendap.
ya kai ka bangadai pan kon ka ba khaddu e kalong kum nu ngila ban yo ya kane ka jingim ka ba khoi sa shisin pat kum malaban ka je seng ka baladak ngim la ban ya kren ya ka jing khoi klem man sem ba khoi ngim la ban ya kren ya ka jing khoi klem ka jing pen ken tang khoi But para bangai baik how try Jesu how try unyarap ya pi unyarap ya ngah haka bangin mi naga naga jeseng ngin jubab ya kane kajing shisha jong kaktin ka jong ulay uman sem bako udon haka naga jeseng kajing try kajong ukolong ban khoi pen kendo sepang ka pop sepang ka hok sepang ka jimbisa onom don ka weru ka pop ka bangingi le bau men sem bako jong blai ukram pen kendo yang bangangai hakan ka jing seng hakan ka por umen sem bako jong blai ulapan kendo halor ki pop ki berit ber ki bakrau ki bangila hab ngila kelon ngila le haka beri ber ka bapau men semu jong oblai lap ye fi compare fi don hangno wong you have sin you have sin you have sin dayo men semu ko jong oblai ubatit ya ka jin khang ka donot gabong to play bau jisun rong barhakan ka por ka bamanta men se mu jong oblai utet ya ka jin khang donot mau jong pe wong play ko kon play shayo jisu bau rong api Pinlong ka kon nublay, pinlong o kon nublay. Kajing penkentang khoi, kam day ka bau blay ule day mangi, dibangin penkentang ya ladek. Baru blay unyo ban pen khoi jangi. Nakot ipi, buat buteng. What on next assembly? What on la shayla chusni? Now, menta, hande, here and now. Snap ya kasur, kajang uman sem jong ublay. Uba kren hapi, ban pen ko yapi, ban sad yapi, pinlong, kiriu ko. Hilang ki jongu ki bala spat nado kane kasing but ko basngo tiang kane ka dekhot ka bangala pole happy neu blay u khoj u neu blay u khoj te ma uhi om dai mano te ma uhi un pen khoi par yapi entirely kani ka doctrine sa bangiya kren ka entire sanctification rakhanduna nakasentur ginong yalap ka balang oblay nakamyo slow ban nakiway pat ki balang why hato ka balang kalapay din naga jing shisha ban yalap ya kata kajing pen khoi par entire sanctification Badu blay ko aban sanctify ban pen khoi par ya pi padia katam dai bale ublay unwan ublay ma pi pinwan ublay unla ya kata un pen khoi par ya pi what
a blessed, wonderful, good news. Wong wat mauro unsari kendong ya pi. Unri ya kemet, unri ya kemensem, unri ya kejingim, kajong pi, lada piwan wan penkentang. Ublay ukot, day mafiki banwan. Bapin long kiba krem jing rem, hagata kajing wanu kris. Bapin long kiba krem jing rem, hagajing wanu kris. Bad ukta, ubakod, ublay jongi, ubakod jongi, syakajing kod, bad kajing penkentang kod, ulong, ubalaban syania, trustworthy, faithful. What a faithful God we serve. Blay ubalaban syania ni syakri, uban penko yapi, entirely. Uban ri gamet jong pi bapin am hap hakapop, uban ri gamen sim jong pi. Bat kabakat dua, une ublay bakoy, ula ban le kata. You will do it. Day da kabor jong pi, day da kajingla jong pi. He will do it. Ulang ubala ban syanya, uban le. Ro yagata. Kapor kalab yang ini waino. Keren kat bakren. Ngan keren saudong ke jeli yung kapop. Ban kedo ya kapung yung kejingkoy. Hagas namu kun lang brod yung ulay. Kawa Calvary. Kabak hempat kelarong halu manta. Kawa kupli ke kelarong. Kawa kan Yesus Brahmaputra ke Kalarong, kawa Calvary, kabor jongka kerong jongka, ban saj ye pi ban saj yang, kadang ya itu, hakan nega kalimat ban saj ye pi, mapin long koi entirely, play ke pop jong pi, wat buri, panab noble, ngakat ye pi ki counselor. Kamday ka kamjong pipan dig out. Kini kibawan syakmat, kini yam hakmat jong belai. Kin duai kin panma. Pibo ya kaktiban saki. Ya ka jin kala bumut. Ya ka jin wan pai. Ya ka jin pan kentang. Ka jong kini kikon jongo. Syau he. Ngini wai noi kana ka jiseng. Tang ma wat ki nang ne. Klam jubab ya kena kajing khot kajong boleh. Wat Thailand dat. Wat mi nang ne. Ngatip pemun semu jong boleh. Uyak saja ka suki ka fifisang. Ukdo. Utit jin khang. Kuaban pun khoi. Kuma mau lang uba khoi. Kuaban pun pai. Kuaban metin nanti yapi. Panwan ha kana kajaka. Ngakat pat yapi ki bahayeng hasem. Haba kini ki wan sene syakman. Wat nong ki. Wanung ke, abya ke, hadu benadap kajeng duai, hadu benadap kajeng kela kabamut. Lani lada filak banwan, ban senran ya ki. Bayok ki jalan ti, onna kila lai pai. Kani kalong kajak por ke bakentang tam. Jong kani ka samle, hagane ka sni. One show, one show, one show, one show. Wadiale kai yung munse mo ko jong ublay. Yo ba fila ka pop ka mamlamap show. Ka ba fi bang. Ya ka jingay ka jong ublay. Ulay yo Jisu. Ba fin pediang yo. Lada fi kan tak. Kalong ka jing i bang ka jing le i bang. Yo tau ba ai. Blay un kerko. Nyer wai ka jing ruai ka ba saus pa kan dai po. Saus pakan na po ngiyar wa. Ini ki syakri jang utrai kin hiar hame hamadan. Wan doai na ka banta jong fi ban wan sene syakmat namar ngatip bau mensim jong ublay.
ulah tray hagana ga jeseng madula keren hapi huai pai huai South Park handai pau haduan jong utrai pila telud nem ladonun men sem jong pibun punyai ka jing suk jing jat thaj basi syafing sasem te men ta pen kan tang lot dwaro kerpat igin nong yalam nyerwai sumpah nyerwai haga sur jong ka jing khot bat bakine kim sem mokodor kin wan chautrai tong nyerwai o phi qua yo jing tngen ba jing hon dau play yang menta kloi wan kloi sama piru kloi yang wan ai tipen kan tang ya lade sem ya jing mam sem ya jing pen ko kawan utrai baru trai unya ram na kawan tai jong piru hoi ma piru yaro yo trai yang yo wan chene chasman yang yo hallelujah yaro yo trai hallelujah One utrai untar ko ye pe makhot ye phi delicate makhot ye phi kinong ruai makhot ye phi ki ba men semo jong blau la keren ha kana kapor one na ki chat si jong kan rat pa ai ti pen kan thang baru try on yara bon ai bor na kaban ta jong he saki wai ki wai what me nang ne kham yesok yala de hakani de baru try bu khot na kaban ta jong piro hallelujah kajing job kasna kalori kajing job mun sem ko jong lai kajing job kalong kajing utrai one IT one pen kan samlo chala de utrai untar phu na kaban ta jong piro utrai ya bab na kaban ta jong piro hallelujah